Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Mihmyntdu Community Social Welfare Organization ka la pynlong da ka medical check-up ne ka jingpeit bniah ïa ka koit ka khiah jong ki briew kiba la noh ka rta ne kita ki senior citizen. La pynlong ïa kane ha MCSWA Drop-in and Day Care Center kaba don ha Lion Mission Compound, Jowai, ha ka jingïalang kaba lyngkot ka Dr. J.N. Shullai, Director Mihmyntdu Community Social Welfare Organization, ka la ïathuh ïa ka thong jong ka jingpynlong ïa kane ka program. Ka long ba ha kine ki sngi bun ki briew ki la duh noh ïa ka jingim khlem poi pyrkhat wat haba ki dang don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Lah ban kdew ba ka MCSWA Drop-in and Day Care Center ka dei ka jaka sumar ïa ki riew tymmen ba la peit da ka Mihmyntdu Community Social Welfare Organization ryngkat ka jingïatreilang bad ka District Social Welfare Department, West Jaintia Hills. Ki bru kiba stad toh kiba kha thiah step. Te tip bha phi. Te ngi mat ngi ym shah thoh ïa jingkordor ïa ka step. Duh jingmyntoi bha shibun bha. Te ïa suk bha wa han ong ki tymmen ne leh. Bad ïa make up ïa time ïa por ïa phi ïa ni. Te kawei ka jingthmu ïa i ni leh wa pynman ïa kane ka medical check up kam kane. Toh wa phi ïohi phi kane ba bun bha ki bru. Naduh ki khynnah khynroo ba leh leh. Kiba ïohi jia toh. Nei daw ïong ka jingbym tip ki. Ïohi jia. Ïohi jia hapoh. I ba em hapoh ka met ka phad ïong ki u pher. Em ni te syndet syndet, oh. Ïap syndet, thiah syndet, ïap kam tu beit. Kita u rok. Te ha jinglong tymmen ïong i leh, bun ha kam kita. Tang wa, ki ba ïew ïa da, lada tip chwa, chwa ïa por. Te ni te daw, i em ka jingsngewkhia ïong nga. Khamtam ïa kiba bun kiba lang ki senior citizens. Oh, em na phi kiba lah, kiba tip sap, kiba u lai sha Laban, sha Kuti, sha NEIGRIHMS. Hynrei em man ki pli ki ong i kiba tang man la sha NEIGRIHMS, da wiar tip luti tip ni. Ha jingtoh wei te kini ki test leh toh kiba saat bha. Te hynrei lada toh u leh kam toh u leh, wi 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 te wan ban daw saat ka daw poi ka dok so san hajar kawei ka test. Ka wa u kam ka kynja check up eh chwa ïa kini ki bru kiba kwah check up ïa snam ïa ki. Te kat ïa em i jing um che ni. Lane i wa lada ong than em u leh si test ka jak ne, te ten i pyrkhat ong i. Hawa u chem tre. Rengit skhem mo wa kani ka i ïong phi man ka wa em kam ha ka wa. Ïa ki wan ki wan ki wi i u pynbeit, ïa u. Ïa phi check thiah. Ni ba wa jing em ïong ki bru wa heh. Ka wan tip phi mai kha ïa. Em ki du ka jak ki don bun du ki kro kro tymmen ka jak ba. Ai skhem ma mai ïong ki ni. Nang ïa chu chu phi check thiah. Ha ko Blai wa pros ïong u skhem wa ring chok me wa ïa war chu i wa check ïa thiah chu i. Man kani ba.